Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 10 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, katba ka jylla Meghalaya hi baroh kawei ka la kynjah jar jar na ka pakhang shnong jong ka NESO. Ha ka shnong Sumer Umbangpat ha Ri Bhoi District, ka la jia ruh ka jingpluh ïing kaba jur, bad tang hapoh khyndiat por, ka ding ka la pynkylla dpei lut ïa baroh kawei ka ïing, bad ki jingdon jingem ha kane ka ïing, namar ba ka dei ruh ka ïing dieng, bad kaba la kham rim. Bad kane ka jingjia ka la jia kumba ha ka por 11:50 minit mynstep. Kane ka ïing ka dei ka jong ka Kong Martina Lyngdoh Nonglait, bad u Bah Shining Star Marpna, kiba la don saw ngut ki khun, kiba dang hapoh 12 snem ka rta. Bad ha kane ka jingjia, ka jingluksan ka la poi kumba 3 lak tyngka ei ei, hynrei don bok pat ba ym shym la don ka jingjia ba sngewsih ïa ki briew.